Hadian ke jingyo jeng ujor na kinong senong kata nong jeri bat tisang halal ke jingwan rung tu kinong Bangladesh ki buantu na lor ke jing pencot ikibri ki besa ke Reward Development Organization ke pratrek na itong arjar fly ke lek bani kran ba ki spai BSF ban kentui ke bor spai ban te lakam ke jingyo wan rung tu kita ikibrio kerwo na kaseng ke laong ba hadian ke jingyalang andala mi na office trekam ki BSF kat badang ya lenti Kilai ginong Bangladesh bakimut ban rungtu syoput usam kesenong tisang nong jeri leng bagi tliu muri badan hakrum jengkiang. Kaseng galap pentep ya gani arngut ki BSF ki badan hacan gani ki jengkiang kanang bakin pej perman bahai gini ki brio bakim dai bin yorong syoput usam kerihasi. Andalai kran kini ki BSF ki thu bagi don ginong Bangladesh ki batu diang bat pom diang sepedeng klau ka beri tisang pung ding yong bat kumta marmar ki khot kaseng ki laiwat bat rung sepedeng klau bat yok kem no ya laingut ki ki brio ki badang pom tu i gideng kwai dingmet ki temu ban pengki leng bagi wa ki betu ci Bangladesh kum kaseng hi mentak sengi ka pratarik punai benyo archer kulai hadin bagaseng kalayo e sibon ki complain hakabede bakni ki nong chingnong naga thain nong chiri ter hakabede bak kachingwan rungtu chungkini khar Bangladesh ka ba kha ki wan chungkini ki bri ki snong ki thau ki bachu pendek ya ki nong lek bri ya ki nong tre ki nong ta sia khlau sia tap kini ki khar Bangladesh ki cuan ban penthut ki cuan ban berngem bat ba kini ki khar Bangladesh ki raru da ki tiar kum ki wait ki sum na kam ta ban pentrem ya ki paranong sinong jong ni ka than reward ni kham tam kini ki than ki badon po tisang ha ka bangi ngila wan menta kasngi ban ya kendu bat ki bor ki bahalor ki bede ba kini ki spai BSF ki ba de in chat ha ka ni ka area te hak chingwan chungi ngila e kendu yo bade in chat hangne po ka office apo tisang hangne pung dingyong tingila e kendu e kini ki in chat ban ngila yo ban ikran ngila e shong meeting ban ngila panpaw e tak ching e ka bakinong shong ki chu kendu man ki por ki sngi hak bede bakalek kawan bat karukom rep rukom reng ki naka daw ki penthut jong kini ki khar Bangladesh ki bala wan rungtu bat ki bu pen seir bat ki baju muru ban sim ki chim jong kini ki break boloi ki rep ha kini ki bri ki chongki tingi ne kalian kaseng chungi halor kini ki ching ki baki nong chong chung ne than ki kendu ni kum kaseng ching la sim kya bangi lawan maning kendu le show meeting mana kalian biasa fu pular ban ai ki chingi trilang bat ki nong chong tham tam bat kaseng ru chu na kabanta ban simkhya halor kane ka phang na kabanta ban te lakam ya kane ka chingwan rungtu chong kine ki Bangla nang the na po ri Bangladesh tingi kom kaseng hadin mala deplong ka meeting ngila mud ban mi no ha ka chingyai lanti ku chungi langba kine ki border fencing ngila yai lanti bat ha ka ta ka por ngila i badan ki khar Bangladesh ki bala rungtu po India langba kini ki tunnel langba kini ki cingking kaba ladu no ki cingkier bat rung langba kini ka abang ilayo i hang ta ngi donbok ru bakidon ki BSF hacan tai bangila laya thu no eki bakidon ki khar Bangla ki barung po pot usan di India mana kalian ciki BSF ru mardor kila ai ki information singi bakidon ki breru ki bladon sangut cipo klau ki balik tu dia ki balik ban pom ki deng ki se ki bede bat ki bri chung kini ki nong chung ka than tisang nong chiri te habang ilalai wat kum kit khot de jing sokhya namar bangi lalap ru ba don sibon ki complain ki bangi layo te niru na kalian kaseng mardor ilarung cipo klau ban wat ban tip ya ki jing sisa hatu ka de ne ba habang ilayo i de siapa ngilayo ban kurup no eki ban kem eki rengkat bakitiar man saw chungki bede bangilayo ban kem do saw tuli ki white bat laingut ki breu ching sia ki don san ngut kini ki illegal migrant na po Bangladesh ki bawan ban rungtu chingni henry snowbok bakini arngut kila light pen no na ti chungi ban ngilayo ban kem tangi kini ki laingut bat bangilayo ban kem tingi la wanra sipo border fencing rengkat ke ching don lang ching BSF nila IT haki BSF bat ki BSF ru mardor kilawan hakne ka caka ban simti no ya kini ki khar Bangla ki ba one room bian sipo upur usam jung kri India den nakalian ki BSF ru kila pentip mardor syaki bor badai page ki police station ban nakalian ki police station ru
mardor kilawan klem cing penslem kila sim la kecung ke kamram ban pendep kila kecung ke kamram ban wan sim no ya kini ki laingut ki kharbangla ki ba wan rungtu sinu pot sam di India tengi kum nagaliang gaseng ni pha ka khubor syabaro ki ba ki ba sa po bordar ba omdei tang mangi ki seng bhalang ki ban sim khya ya ka banta namar ngi yo i ba manla ki por omdei tang ka than handre habaro pot sam jung kari Bangladesh bat ke India ngi yo i ba kiladon ki fencing handre ka cingdon ki fencing ru kidang don paru ki bala ban rungtu sya kaneka ri kecungi nakam taban wan pentriem nakam taban wan tu ya siding nakam taban wan pencot penpra ya karep karyang jong ki parathan ki parari syungi tingi kum kaseng ni pha kaneka khubor sya ki bor sarkar ru kumcu sya ki wepat ki badai pek halor kane ka border fencing bat sya ki wepat ki banta pakin pendep no mardor ya kaneka fencing kenang makan long kalat cinyada ya ki para nong nong jong kaneka than ki benar po border area ban ngi kerparu ya ka sarkar ba makan simkia halor kane ka cinglap ke cungi ka ba ngi chu syam ban ngi chu i kha ba kidon ba kiladon ru ki khep ki baladon ki cingya prio hakini ki than ki bala sim da kini ki mendari tingi ni ak jing start jing sarkar bahkan pendep no ya kini ki kam ban maramot no ban pendep ya kini ki jingker senarsia bat kam tam ru ya ka border security force ngin nang ne sekmat ngin nang yai kentu bang ngin nang yai trelang ban ai ki information ki babyang na ka bantai don kino ki bawan ban haras ban berngem ya ki parari chungi yo lesi na ki than Bangladesh ki ba bonsen ki wan rungtu bakin num bakla syu nang ne bakin nam not syu ban rung syu pot usam chung India bat ngilayo ru ban ne kren bat in chat hang ne po BSF ban nang ne sekmat ban galeng chu ru simkhya ba knang ban nam non syu kono ka trespass na ka liang ki Bangladesh sak ne ka than ki chungi te khublei shibon halot ne ka banta bat ni ai khublei ru ka police department ka balak loy ban wan simti ban pendep kene kamram ka bedai ba kene ka cingrum tu chung di Bangladesh namar ngi i ba kene cingwan tu ki kum bangla ong biasa isten ba kam dei tang cing tu chung ki ya ki deng ki se andrei ka wei ka long ka cingma ka bakra ka long ba ki berngem wat ki long kemi wat ya ki long pa ki bayat marwe arngut ban lai sel chung pri ban pung thoi lu chung pri pusa tingi ngi ngau khya halor ka banta namar ba kene ka lese kan wan ra ru ya ka cingyap chung parari chungi namar bangila dan ruki kubor kiba mansua kala dan ki siap penyap hakni kharbangla yakni parari ki parathan chungi tingi kum kaseng nang ne sikmat nang yai pek ngor ba kanam don su kum kani ka cingcha